Shuwa ba ngan shim ïa ka bynta jong nga, sngewbha ban ai khublei. Nyngkong eh ïa U Blei na u Nongthaw ba ngi lah ban don ha kane ka por bad phi. Bad ha kane ka por nga ai khublei lang ïa kine kiba ki delegates kiba wan na pdeng na sor bad na ki area, ki MLA, ex-MLA, MDC, bad ki cabinet minister, nga ai khublei ïa phi baroh, phi wan hangne bad phi shngaiñ lem. Bad kumjuh ruh nga shim ïa kane ka bynta ban ai khublei ïa i candidate jong ngi, Bah Synshar, hynmen jong nga. Bad ruh ha kane kajuh ka por nga sngewbha ban ai nguh ïa phi ki paidbah. Namar balei nga ong kumta, namar ka don ka jingphohsniew jong i para jong nga. I ong ba i pa i wan paw ha ka jingphohsniew jong i. I ong ba balei phi ïeit ïa nga marwei. Phin ïa wan ne phim ïa wan. Te mynta ngi la ïa wan, ka ïing ka la wan. Bad kumjuh nga sngewbha ban ai khublei ba phi pynshngaiñ ïa i pa hangtei hangno. Kane ka jingdon jong phi ka pynshngaiñ ïa i pa ha kata ka jingphohsniew. Namar i angnud, i kwah ban don beit bad ki paidbah. Nga kynmaw dang rit haduh mynta don beit bad ki paidbah beit. Te ka long thik ha kane ka kynti kaba mynta ngan shu pynwan lut, ba ngan shu kyrpad ïa phi, da phi i kita ki jingtimat ki jingpa, kita ki office, kata ka ïew, ki surok, ki syngkien, ka skul, ka college, kane hangne. Bad kiwei kiwei ba ngam lah ban jer kyrteng namar ki la bun palat. Da phi i ïa kata ka matti ka jong i. Kane ka dei ka sien kaba khatduh ba phi ïoh ban ai khublei ïa i da phi leit shapoh ki jaka thep vote. Ka long thik kumba i pa i ap ïa phi hapoh ka polling station. Baroh i ap. Bad i wai kumba i long ha ïing, i welcome ïa baroh, i plie ka jingkhang, im ju khang. Phi i ka ïing jong i 200 ngut im ju duna u briew ha ïing. Te kumjuh ha polling station ruh kan long kumta hi, phi ïeng line, kumba ïeng line ha ïing jong i. Phi ap, wat ym dom, wat ym ïoh, long palei ka mynsiem. Leit ha kata ka jingmutdur ba i don ma heh ha kata ka polling station, i ap ïa phi. Ba phi kynduh ïa i, phi ai khublei ïa, ma heh phi ai khublei. Phi shait phi khlaiñ. Te kumta phi ka rung hapoh ka polling station ruh. Mutdur ba i don ma i, phi ai khublei. Ka jingai khublei kaba mynta pat ka long beit ba phi leit ha jaka ba kan long, ba phi ai ïa kata ka khublei ba khatduh ïa i ma heh, ba phi ïeit, ba i ïeit ha ka symbol jong ka bom, ba mut ha i Bah Pop. Tang dei kine ki ktien nga ai khublei phi baroh. Bad ha kajuh ka por ruh shuwa ba ngan pynkut, Bah Pop, long ka jinglong i pa, long kiba ïashah, namar kane ka kam kaba khia, la i hi ki bun ki jait briew kiban wan, kiban khia, palei ka mynsiem, long janai, long rangbah, da pyrkhat shuwa shuwa ban leh kiei kiei, wat ju bniaw, wat ju buh nud. Kata i pa im ju buh nud ino ino ruh. Haba ki pyrshah mynta lehse kawei ka sngi kin wan ban ai kti kamon kti kadiang ïa phi. Tang dei kine ki ktien baroh paidbah, ai khublei ïa phi baroh. Ha ka bom! Ai sien ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun, khublei shihajar ruh. Khublei ha ka bom.